Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Charles Pyngrope uba dei u MLA jong ka Nongthymmai Constituency, mynta ka sngi ka 21 tarik Nohprah 2024, u la plie paidbah ïa ka Detailing Club kaba dei ka car spa na ka bynta ki kali ar shaka bad ïa ki kali saw shaka. Kane ka Detailing Club ka don ha Mawblei ha kaba la long trai da u Bah Melvin Basaiawmoit. Ha kane ka sngi ba plie ïa kane ka Detailing Club la ïadon ryngkat lang u Tymmen Basan L Kurkarlang, ki bahaïing hasem lem bad ki paralok. Ngi sngewthuh ba i donkam ïa kaban bteng ïa ka kam ïa ka jingtrei ka jong i da ka jingplie lad ka jong U Blei. I don ha kane ka jaka te kumne ngi ïa don ryngkat bad i Bah Charles ba long u MLA jong ngi. Hynrei shuwa ba ngin ïaid shaphrang ngin ïoh shi kyntien kyntien na i Bah Melvin ïathuh ïa kaei ka jingthmu ka jong i ba i don hangne. Te ba nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba la ai nga ka lad ba ngan ïoh ban seng ïa kane ka kam. Kumjuh ruh ïa i trai jong kane ka building bad ïa i trai jong ka Home Hub iba la ïashah ïa nga bad iba la ai sngewbha ïa nga ba ngan ïoh pyndonkam ïa kane ka dukan. Bad kumjuh ruh ïa i Sir Johnson kiba la pynlait por pynlait por baroh kiba don lang ïa ba poi kane ka por ba ngin ïoh ban plie kane ka dukan. Ka services ba ngin leh ïa kane ka dei protection jong ka kali. Ki bun jait, te ngan shu ai short tang ki main ba long ki PPF, kata ka dei ka paint protection film, ceramic coating, graphene coating, interior, exterior detailing, bad kiwei kiwei ki nang don. Ïa ka jingthmu kiba i Bah Melvin i don ha ka kam ha ka jingtrei ka jong i, te ngi pynpaw tang ka jingsngewnguh ïa U Blei bad kane ka kam baroh kaba i don ban trei ïa ka pyrthei ka dei ka jingplie lad ka jong U Blei. I sngewthuh ïa kata namar khlem ka jingïalam bad ka jingkyrshan bor ka jong U Blei kano kano kaba ngi leh ngim lah ban leh na lade hi. I sngewthuh ba khlem U Blei ngim lah ban leh ei ei ruh em. Te kumta shuwa ban sdang ïa ka kam i wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Te ngin ïa buhti lang ha kane ka por ïa ka kti ka jong U Blei uba don bor uban pynïaid ïa ka jingïaid lynti ka jong i ha ki sngi ba nang wan ban ïohi kane ka kam ba ka nang roi ka rhai. Kan la long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun kiba wan kiba rung ki da mad ïa ka jingkmen ïa ka jingsuk. Namar ma me me don ryngkat bad u jong u shakri u jong me ba ka kam baroh ha ki kti ka jong me ka nang roi ka rhai. Bad kiei kiei baroh ha ka jingïalam jong me ko Trai kin long kiba bha kin long kiba janai. Ko Kynrad kyrkhu ïa u bad ka ïing ka sem ka jong u ba ka kam ka jong u ka nang ïaid shaphrang. Ïa don lang ha kane ka por ryngkat kine ki bahaïing bahasem lem bad i nongmihkhmat ba ïeit jong i uba long nongkyrshan ka kti kadiang ka mon na ka bynta ki khun samla kiba donkam ïa ka jingkyrshan. Ko Trai ba ïeit sa shisien pat i buhti ïa kane ka por ki ksangti Blei ba don bor ka jong me lem bad baroh kiba don ka jingïadei kaba jan bad i naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut. Amen. Amen. Nga shim ïa kane ka lad ban thap ïa u ribbon kum ka dak ban plie ïa kane ka Detailing Club ka jaka ba u Bah Melvin u la seng na ka bynta ban pynbiang pynbit ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Khublei shibun. Pakai interior. Phi trei hi. Done. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you, thank you, thank you. Kane ka por ban ïohi mo ba ki, ong ki samla rangbah jong ngi, ki la lah ban seng kum kane ka jaka dukan na ka bynta ka protection jong ka kali. Kane ka main ka dei ba phi lah ban ïeng ha la jong ki kjat. Ha, ki bynta bapher bapher, lehse phi don kiwei kiwei kam ruh. Namar ka ngi sngewkmen ban ïohi ba ki samla jong ngi ki trei shitom, kim ap shuh, na shu ap beit tang na ka sorkar kumba shu ong noh. Hynrei mo, da ka kti kamon, kti kadiang, kti tyrpeng ba khlaiñ, la pynïeng kat kane. Ïa U Blei un kyrkhu ïa phi, nang ai phi ka bor, ka jingnang ka jingstad, ba phi lah ban seng bad kiwei kiwei ki jait kam ruh, khnang ba ka lawei jong phi bad ki khun ki kti jong phi ka long kaba phyrnai. Te hooid, lada phim ïoh tip kane dei kali jong nga hi. Nga shu ai tang ka advance ïa phi, ngam tip katno kan lut mo. Thank you so much, sir. Jingdonbok. Oh, donbok, donbok ba mo. Sa sdang ïa ka kam. Ba, ban sdang ïa ka kam. Ta, khublei shibun. To, ngi ïa don lang ha kane ka step, kane ka jaka ba Bah Melvin u la seng ïa kane ka Detailing Club. Te ka jingthmu jong kane, nga tharai sa batai kham bniah bha ïa Bah Melvin. Te pynpaw ka jingsngewnguh bad ka ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai lad ïa ngi ban don lang hangne. Bad i Tymmen Basan, don burom, da pynduwai. Te katno ngi sngewkmen ba ki samla jong ngi, samla rangbah jong ngi, ki la lah ban leh kane ka kam bad kiwei kiwei ruh kumjuh, ban kham trei, ban kham minot na ka bynta ban kham pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem bad jong ngi lang baroh. Ïa ka por nga kyrpad ïa Bah Melvin ban ïa batai kham bniah ïa ka jingthmu jong ngi haba dei bad kane ka Detailing Club, khnang ba ngin sngewthuh mo, ba ngin sngewthuh na bynta ba ngin pynphriang ïa ka khubor sha kiwei ruh, khnang ba phin ïoh ïoh ban trei shuh shuh mo, ki kam ban pynheh ïa kane ka jaka kam jong phi. Te ba nyngkong eh, ka kyrteng jong ka studio kaba nga don, kaba don hangne hapoh Mawblei, hajan Mahindra showroom bad Hyundai showroom, bad hapdeng jong ka Home Hub. Te kane ka studio ka dei na bynta ki kali, ïa ki two wheelers, kaba ngi leh ïa ka protection. Kata kaba nyngkong ka long kum ka paint protection film. Ba ar ka dei ceramic coating, graphene coating, nangta ki interior, exterior detailing. Kita kiba ngi leh, ba ki dang don sha kiwei kiwei ruh kiba ngi lah ba ngin leh. Te ka paint protection film, kumba phi bun kiba la tem, bad don kiba la leh ruh ha ka kali jong ki, ka long ba ka enhance ïa ka durability jong ka kali, ka ai ka glossy look, ba ka protect bha ïa ka paint, ka maintenance ruh ka long very long, ka ïarap bha ïa ka kali, khamtam ïa ka rong. Bad kane ka don, kane ka paint protection film, ka don ha kane ka brand kaba ngi use hangne hapoh studio ka dei Garware. Ka don three types. Te ka don kawei ka plus, kata dei starting. Te ka don ka premium, ka don ka titanium, kata ka lifetime warranty kaba rem tam. Bad ruh ki matte PPF ruh ki don, ki white PPF, ki black PPF ruh ki don. Te kum ka ceramic coating ruh ngi lah ban leh ïa ka kali, graphene coating, glass coating, alloy coating, nangta ki engine cleaning, kita. Te nga kyrpad ïa ki paidbah kiba ïohi kane ka video, sngewbha kin wan ban mih nga sha ka studio ka jong nga ba don hapoh Mawblei hangne. Ba ka jingwan ka jong phi ruh kan sa long ka jingïarap ïa ngi para Khasi. Khublei shibun. Khublei shibun ïa i sir ruh ba i ai kane ka kali nyngkong ba ngan leh ïa kane ka kali jong i hangne. Khublei shibun ïa ka team jong i ruh, bad ïa ka team jong nga ruh, kaba ki la trei shitom bad miet bad step ban pynbiang ïa kane ka kali. Khublei shibun.